no sha NPP Nilong shi para halakari Balengin ya bishni Hey mailut, hey palut What's ngap ya kiway Pantai lakari syaka burom Kapor yang ngilade Tanglai doktor nonglai Ya ustering wan kerwai Ki pajma baro Kewaipat kebala ai mensim yang kena kajing lang galong Kajing wan rung thamai jong kidkhat Daki pawut Ki rangba Kilawan ya keban penyeso bat ke National People's Party Kini Kila raikut Banyeso bat ke National People's Party Nado kini kasngi keban menta Hakajing wanra ya ke education policy keban nengkong Kini ke sorkar kala buru yang kum way ni kidkhat Jong kata kakenhun ke bagi khat ke task force Banglayo ia kebanyak sander nak menta ke education policy bat menta lanang penbha ya ke education lanang pensuk ya kinoi kai ki baju ya ki hasurat menta kilong ki jo ki to ki baju ya ki hasurat hanrengi i hakibnai ki baladab jong kani kasnem ki lang da ki pau hajar hangte ha students feel ha Shillong, ha Jayau, ban ai buram, yakin ang alam jong ni ka sorkar. Ngaong yapi, lada pijit, yau doktor nang lat, kumu MP jong pi, ngan persyang, ban penyo, yaki kampas, haki weipat kidesik, lani ki tain jong kajala, bat lakumno, ha Giant Hills, day bandang, ka wei ka kampas, jong ka State University. Ki parari beik ngiran kam ban pensuk ki khon samla ban yo ye ki jing puli ha ki dong ki than la jong amshu ban samia da ka balai ban puli se ki wei pat jela shabar na kini ka than se te lam ni lani ki jela ki marjan bat ni ki parari beik nalor ka performance lani ka jing trei kam jong kini ka sorkar ngadon ru katto kini ki issue Kibang i badan kam ban pediang ya kini ki jingkerpat bangan ya kun ya kini ka MP by election ya kini ka por bat kita ki issue katto kini ki day kibang ala ya kun nadu shwa bangam patjuan ya kini ka party ngam simpos niu bangan ile MP hanre ngala ya kun ban penrung ya ka ktien khasi haka khrnet ka bapra jong kariti sensyad ngam simpos niu banyele MP hanrei haba kiseng bhalang bat khamtang kiseng samla puli ki dawa ban pentrai kam ya ka ILP dan ki por baki syatngan ngajule ya ka ban ai mensim ya ki parari beye kini artli ki mat ki jura Kiba ka Meghalaya Legislative Assembly kalau dia pass ya ka Assembly Resolution ban kentu ya ka sorkar pedeng ban penlong an kata ka ktien khasi ka dai ban rung ha ka khnit ka bapra bat ka ILP kan dai ka ba nyo ban pentrei kam hapo ka jela ka jongi di parari be ke badan kam menta kalong ban let sedeli Baro silanter ngalet sedeli bani kendo ya ki union minister ngalayo bani kendo yau Rajnath Singh union home minister Maman Shua yau Kiran Rijiju belong minister of state jong home affairs le kendo yau Amit Shah la arsin bat habalej bani kendo ngalalej banra ya ka dorkas lani ka memorandum ban kerpat yaki ban penlong an ya kajing dawa jong
ki pajba khasi penar ban penlong ya ketien khasi ka ketien hapo ka kernet ka bapran hanrei kani ka kenti habang sim ya kini ka lengkor ban ya kun ya kini ka MP by election ki parari be lada pijet yang akumu MP ujang pi nganam lechu banra dorkas hanrei banra ya ka bil ha parlimen ban penongan ya ka hanta kadan kaji per jong ubriu ban leda ra dorkas ban ubriu uban ra ya ka bil ha parlimen ngadan kam ya kaji kersan jong pi komba kitu kilok thmai jongi mene kilawan ban penyaso syakani ka parti ha kani ka kenti ka mamenta klet no ia kaji per parti na kementa kini ki artli kimat ka ILP berkatien khasi ban ra sa parlimen ngin vote yau official candidate jong kalian sensiar u Dr. DRL Nonglan kawai pat kebang akwa ya keban keren hang ni haswa bangan penkut ya kajing keren ka jonga kadai ha ka be dai bat ki nongrem ki bangi khat ha ka tin pareng ka secularism ki nongrem ban penne ya kajing lalu ha ka jingai ki badan ha ki jingai ba pher kidai bani imsuk imsan lam kano kajing sngoper lakalong hasnong hatau haka district haka jela lani hari India barok kawai hakini ki benai ki baladeb kaladan kajing kolmar jimut halor kawai kamat kabalatib yaka kom ka foreign contribution regulation act lani ka FCRA bon ki balang bon ki senyam bapher ki kuslai na kabentakan ni ki ong baka sarkar India ka khanglat ka persang ban khanglat ya ka jingwan ka fon na sya kiri nongwei ban kersan ni ki mission bapher jong ki senyam bapher ki parari be lada ka sarkar Meghalaya hapo ka jingalam jong Conrad K. Sangma bat kini ki deputy chief ministers baro arnut ki la ban le kumta kan long ka jingker khu ye ki babun ki senyam ki badan kam ya kini ka fon ka bawan na syaban ki parari be gidan kam shibun ki bangidai ya ka ban ya kran hanrai nganget skan pele ju ye ki jingkran jonga langba ki YouTube bat langba ki kot khubon ngan keren ni kiju sikiju nga kerpat ye pi ki mat ki benta ki mat ki jura bat ki benta ki bangam yo ye ban keren ha kini ka janmir pil sobha ye ka ban ye sngap ye gitu ki bang dep keren bat le se ki bangan sa keren ro ha ki wai pat ki meeting lengba ki YouTube channels bat lengba ka social media ka bangi yo ha kini ki sngi nga kentu ban nga khot ngada khot ngada kerpat red ikito kinong kersan jong kiwe ki party sngob ha ban ya trelang nakabenta ka jingjop jong kertong bayeng hakaling sensyar ngiran kamban penurlong yakimat ki jura ngiran kamban wanra ya ke development ladang ngiran kamban wanra ya ke development kan mau bakini ke election kandai ke election ban thau sarkar hanrei ka sarkar kala dan lepa hangni ha ke jela bat kum juru hang thia Delhi ladangi ong ban vote nakamenta ka roi kapar vote yau candidate ubayeng naka parti kebadan hakaliang sensyar pikwa ban penulong ya kimat ki jura ki jingdawa ki jongi pikwa ban wanra ya ka development lada pin vote yau candidate
uban lek marway ki parari be ngimla ban kemilanti bangin yo ya karoi kapal hanrai la dang ilong kinong tha vote ki bastat kinong jet ki bastat amdan da koi kala banwanra ya karoi kapal jet yo candidate yo kertong nagalian sensyar ki parari be kapur jong ka jingim jongi kan lengkot ngim dei ban penut por hakaji akadaukti hakaji akeno haki jingiania ngajuang baka jingim kan lengkot ban penut por haki jingiania haki jingiasun ki jingiapen tang ya ka babharo ngimla ban pendam kamoto jonga ki tien phira jonga habang rung siya kini kan lempung ban ya khun ya kini election kalong ban penbha ban pensai bat bantai nga kentu ya baro ki nong thawot jong ka Shillong Parliament constituency ban ya trelang halor kini ka jingtmu ban penbha ban pensai bat bantai khadu yawai ngong yami pajba hakas ngi thawot bat vote Yau Dr. Nonglat, Sean Yekashap Kajongpi, Hakadur Jongakot, Kublai Sibon.